Ka ïaid ka ïeng bad ka leit ka wan jong ki nongleit nongwan bad ki kali ki thaiñ Khyndai Lad Shillong ka la sangeh bad sahkut kumba shiteng kynta ei ei. Hadien ba la lap ïa kawei ka bag kaba rong jyrngam bad kawei ka trolley rong ïong kiba ïeng sah hapoh surok. Kane ka jinglap ïa kine ki mar paidbah ka la pynlong ïa ki nongleit nongwan ban ïeng da ka jingsyier bad ka jingsuba kaba jur ba lehse kine ki bag ki don ki tiar pynbthei ne ki tiar pynmynsaw. Haduh ba baroh ki la hap ban ap ïa ki pulit jong ka tnat bomb squad ban wan sha kane ka jaka khnang ban pynthikna ïa ka jingshisha. Ha kane ka por ba ki bor pahara bad ki pulit ki la pynkloi ban khang ïa ki paidbah na baroh ki lad ha ka surok bah ha Khyndai Lad khnang ban ïada na ka jingma kaba lah ban jia. Da katba ki paidbah ki dang ïeng da ka jingsngewsyier bad ap khmih lynti ïa ka tnat bomb squad ban wan hiar, kynsan kynsan la wan mih uwei u briew uba la leit beit beit sha kane ka jaka ba don kine ki bag bad ka trolley ban shim noh ïa ki. Bad la ithuh ba u la kum klet ïa ki hajan ka jaka parking scooty ha Khyndai Lad. Kane ka jingwan shim kynsan une u briew ïa ka bag bad ka trolley ka la wanrah ïa ka jingrisa paidbah bad ka jingkyntait kaba khraw ïa baroh kiba ïadon. Pynban ka la pynhiar mynsiem bad pynlong ïa baroh ban sngewthuh ba kam dei ka bag kaba don jingma ne kaba don ki tiar pynbthei kumba la suba.